khublei ïa baroh iwei pa iwei kito kiba ju sngap barabor ïa kane ka Morning Manna ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Ka khubor ban kren ka long, bret ïa ki jingkhuslai jong phi ha U Jisu. Ba ngi lah ban shem na ka banyngkong jong u Petros lynnong ba 5 dkhot kaba 7. Da kaba bret halor jong u ïa ki jingkhuslai jong phi, namar u sumar sukher ma u shaphang jong phi. U Apostol Petros u tip ba don uwei uba lah ban shim bad ban bah noh ïa ki jingkhuslai kiba ki briew ki don bad ki shem ha ka jingim jong ki. Kata ka long ha U Jisu la aiti la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi da ka jingïap halor ka diengphna bad u la mihpat na ka jingtep. Ka jingkhuslai ka pynlong ïa u briew kum ka jingkit kaba khia kaba ktah ïa ka jingmut pyrkhat ka jong u. Ha ki Salm kaba 37 dkhot ba 8 ka ong, wat pynkhuslai ïa lade ka lam tang sha kaba leh sniew. Te wat ai jaka ïa ka jingkhuslai namar kam lah ban wanrah ïa kaei kaei kaba bha. Ki briew ynda la jur ka jingkhuslai ka ktah wat ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin ïa peit shuh shuh kumno ka jingkhuslai ka ju wan jia, ka dei na ka jingban ki jingsngewsih ba ki briew ki ïakynduh ha ka jingim ha ki rukom bapher bapher, kum haba ban ka jingduk ka jingkyrduh, jingsngew kut lad, ne ka jingpang shitom ka jingkhrew, bad ka jingshah lehbeiñ ne ban beiñ, kat shaba phai tang ki jingeh suda. La ngi peit ha ka ïing ka sem, ha ki khun ki kti, ngi dap da ka jingkhuslai. Lehse ngi ju pyrkhat kumno ngan ïoh lait na kum kine, bun sien ngi ïasaid ban lait na kita ki jingkhuslai. Ym lah, ym don mano mano ba lah ban shim ne weng na ngi ïa ki jingkhuslai. Dei tang ha U Jisu uba lah ban shim ïa kita ki jingkhuslai baroh. Kitab Isaïah lynnong ba 53 dkhot ba 3 haduh ba 4, u long uba la ibeiñ bad uba la kyntait da ki briew, u briew ka jingsngewsih bad uba tip ïa ka khuslai. Shisha u la bah ïa ki khuslai jong ngi bad u la kit ïa ki jingsngewsih jong ngi. U nongthohlypa u la Isaïah u la ïathuh ba dei tang ha U Jisu uba lah ban bret ïa kita ki jingkhuslai baroh. U Jisu ruh u don ha kane ka pyrthei, u ïohi ba kiba bun ki briew, bun ki khuslai ïa ka bam ka dih, ka kup ka sem, khuslai ïa kaba lashai, kumno ban im. U Jisu u sneng bad u maham ba kim dei ban sngew khuslai ïa kita baroh, ban ym ai jaka ha ka jingim. Hynrei ban kynmaw barabor ban bret tang ha u, namar u tip bad u sngewthuh kham bha. Ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 14 dkhot ba nyngkong, u ong, wat khih khuslai ha ka dohnud jong phi, to ngeit phi ïa U Blei, to ngeit ha nga ruh. Te na kata ka daw hangne ngi ïohi ba U Jisu u kwah ba kin don kata ka jingngeit bad ka jingshaniah ha U Blei. Namar u lah ban leh ki kam bah bad ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki da kaba ki shaniah bad ba ki kyrmen ha u uba lah ruh ban ai ka jingtngen. To ngin kynmaw barabor haba ki jingsngewsih bad kine ki jingkhuslai ki wan jia ha ka jingim jong ngi, lane ngi ïakynduh ïa kiba kum kine, to ngin phai ki khmat sha U Trai, to ngin nang ban bret ha U Jisu ba dei tang ma u uba lah ban shim noh ïa kita ki jingkhuslai jong ngi bad u pyndap ïa ngi da ka jingtngen bad da ka jingsuk ka jong u. Lada don na pdeng jong phi, phi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kiba bun ki jingkhuslai kiba lyngshop ha ka jingim ka jong phi. Shi phi ïakynduh ïa ka jingshitom ka jingkhrew, phi ïakynduh ka jingduk ka jingkyrduh, phi ïakynduh ka jingsngewkut lad ha ka jingim ka jong phi. Bad kumta phai ki khmat sha U Trai. U Jisu u la kit noh ïa ka jingkit kaba khia jong ngi halor jong ka diengphna. Bad u kloi ruh ban ïarap, u kloi ruh ban weng ïa kita baroh. Lada ngi ngeit bad ngi kyrmen ha u, to ngan duwai. U Blei U Kpa jong nga bneng, nga wan ha khmat jong me ko Trai ban duwai ko Pa ba ïeit, A Blei jong nga, bad khamtam halor jong kane ka ktien ka jong me ko Trai. Namar ngi ïohi ko Trai, dei tang ha me ko Jisu ba ngi lah ban bret ïa ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai baroh. Hooid ko Trai, me sumar sukher shaphang jong ngi ko Pa. O me ong ko Trai, wat khie khuslai ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Trai ïarap ïa ngi ba ngin ym khuslai kaei ngin bam, kaei ngin kup ngin sem ko Trai ba ïeit, A Blei jong nga. Ba ngin ym khuslai kaba lashai ko Pa. Hooid ngi ïakynduh ka jingpang shitom, ngi tip ba me long nongpynkhiah. Bad ka jingsnam U Jisu la pynkhiah. Ngi ïakynduh ka jingduk ka jingkyrduh, ngi tip ba me long ba me U Blei ba pyndap kyrhai ko Trai. Blei jong nga, Trai Jisu ba kot hapdeng ki jingkut lad, me long ka lynti, me long ko Trai ba ïeit. A Blei jong nga, Trai Jisu ba kot jong nga, uba lah ko Trai ban, Trai ba ïeit, A Blei, ban pyndap jingdonkam jong ngi baroh ko Pa. Ngi shaniah ban pyndep lut tang ha me ko Pa. Nga duwai ko Pa ha ka kyrteng U Jisu. Amen.